light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, to see you high, Lord, see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, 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 holy. I want to see you. Yesus matabi yang sekui kejuruai, kena kejuruai keba. Angget pianang lut kejuruai kebong. Niwan ban mani mat jome tuai. Niwan ban dem sim, niwan ban aingu ye kejing le bah kejome. Kejing kejongang. Ini ruai lang ini kejuruai. Dah keba ipen le jingmut, dah ni ruai kesojung jing doai. Niwan ban aingu, aingu yamin kokenran. Niwan ban adi bandem sim kerteng jongbi. Niwan ban maning, Niwan ban mani, Niai ngo yami koken ran. Niwan ban mani try, Niwan ban mani, bandem sim kerteng jong mi. Try me long usim kisim. Mi long mu try me long mu bang krau bon. Shimburam shami Niwan man anh ngồi metrai, Niwan ban ai ngồi ieng lang dia punya ruai ning jiruai. Iai ngo yam ni kerpan ieng lang dia punya sementai ning jiruai pakadu. Iwan man ai ngồi metrai semua ieng lang. Iwan ban man ni bandem sim nemeng, bandem sim kerteng jong ni. Try me long usim kisim. Me long utray kitra. Try me long ubah raupon. Shimburam niya persyang niya nunukot. Bong Iwan man ayo ini, Iwan ban aingo ngin roi su cho jing doi aingo yummy koken ran. Iwan man mani, Iwan ban mani, bandem sim metrai, bandem sim kerteng jong mi. Try me long usim kisim. Me long utray kitray. Try me long ubah bon. Shimburam shami ni penjam. Try me long usim kisim. Me long utray kitray. Try me long ubah bon. Shimburam shami there is none like you. No one else can touch my heart like you do.
I could search for all eternity long and find there is none like you. There's none like you, Lord. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity long and find there is none like you. Âm cùng nó miệt rai, âm cùng mang miệt ubala bên hun, ubala bên hun yam bên xin cho ngài. Là ngày ai wat shadu ki akaba na shem omnon kong mati. Yublay lang po mga sunshine. Deuteronomy lenong kabapran dokot kabakhatwe tu sumar yomen klet yo blay jome kini kalong ka team jong kini ka youth Sunday arajar arpulai apa yang supai pi baro sha kini ka jikshakri jongi hani ka por agar teng utrai bon nong penim jongi uji sukres tung ili pai jo blay ha ka jingwai ko pa ji baham neng yang utrai kini ka por ba kodor ma ai bakum ki khon ki jome yo ban ban ki sha ka yeng ka bukhut yo bakantang jome ban ai ka jing aro ka jing mani Kajing Shakri, but ban yos ngo na kaktian kabukhuit kajome. A tribe of ha ba it ingi hado kanini. A karpat and try and kren happening jongi iwe matagaski na try. Na do kajing police dang bangin sa yos ngo. Ki special numbers ban sa ay hangi. Kajing kren ka bangin sa punyo so hangi na try. Niki program baro na try. A karpat and kren happening jongi lang baro in play ki donut ki jongi. Ban in meet nang ni ki brig bala padiang yame. A ki donut ki jongi ki brig bala Tumai bagi nyoman atrai ke jingkurku bagi jingai ke babahatam ke jome yalam atrai ni jing Shakri ke jungi do bensi ke jome penkentang ke borok mengin pendap kalong baik namta ke buram ke jome ani borok panteng Jesus Christ amen ini roi lang ke jingrai ke ba chispa lai pusan na mai awat chispa lai pulai na ke berim atu kren bajem no jisu ki ktien jome long umso ki bala penmi kajing sung kabadap bejor baro kajing sawa kajing penlong kijing penshoy do pat pop hajing sawa sungo bha jome ki jam jai ki do khop kajirwai ka ba shispa lai pusan na thamai shispa lai pulai na berim baro lai kli do khot bat hadin gani ngan sakarpan I ba meban pentingan simle ban ai kajing pulis dang pat duai
kren bajem nu Jisu kik tin jong melong so ki bala pen mi ka jing so ka bada da jor baro ka jing sa wa ka jing pen long ki jing pen shoi do bat pom ha jing sa was go ha jong me ki jem jai jai ki du ko ki e ba itena ki ba bang ru jong per the la nu jor bat jing sa wa kik tin swur ka jing map ai ngin snow jing sa wa jong me ka jing sa wa badon bo ha po jong ha ka don nut pen mi jing suka ba ko ong hanga ba mi long jong ong da ka tin ka ba shai tu pendu ka jing arta tin kren hanga tu kren atrai ai ngan yo snow ka we ka tin ka ba mi na buneng hi ki jing she ting kin ja ju nom jing suk bom ju kut kan mi Haswa bengin late shuble ke jing dwai tu gin sha skor kat tu ni kitien na kitien ke bakhut ke jong u bengin la man shem na ke kitab jong Deuteronomy kala nong ke pra de khat wei du khat sao du khat pra du khat khandai ke jing roi sam ke bahnyo phunyo du khat wei ha du khat san bat kum juru na ke kitab jong Habakuk kala nong ke balai du khat nyo khat pra ki kentien ki baong kum ni to sumar yala de bo yo men klet yo try bo blay jome da ka ba klem de sumar ki hukum jong u bar ye ki jing bishar jong u bar ki an jong u ya ki bang hukum ya me ha kane kesngi ba yo anda mela bam bat mela kadang bat mela thawi ki yeng ki ba bat la shong la sa ha ki bat haba ki la yaroi ki masi jome bat ki lang brat jome bat laman bun karupa bat ka ksiar jome bat laman bun baro kat bamedan ti hadien kata kadono jome kada sngo kraw bat men klet ti yo tribe o blay jome ubala walam no yame nakari Egypt nakata kar yeng ka jinglong mraw Henry to men ken mau yo try ba o blay jome namar long mo u ken uba ai bor yame ban yo kaspa ba un yo pen scam ya la ka jutang ya ka ba ulas mai ha ki pa jome kumba hakane kesngi ti kan long lada men klet jendu yo try bo blay jome bat men bud hadien kiwei pat ki blay bat syakri yaki bat maniru yaki ngan pla persya yapi hakane kesngi ba pinia jot no dasisha namar ba phim sim la ko ngo yakaktin utrai bo blay jompi
ngan ya tu ye jingle ki jong utrai nambangan kan mau ye jingle pla jong me ki bamno mno ngan perkhat ru ye ki kam jong me baro bat ngan pusan ye jingle bah jong me kalenti jong me au ble kalong ka jaka kentang uei bolong uble ba kraw kom uble jongi melalong uble ubale jing pla malapin banai la ka bor hapdeng ka jai pen riu malapin im ye ka sangti yela ki briu ki khon u Jacob ki khon u Joseph na ba la phu sentiu ding dembur ne syamso hau ding wan ki jing minot u ding olep kandu pat kiling kha kin pen mi jing bam ki lang brod on pendu no ki jing ker bat kin dan masih hakisem pen ban ngan shat kemen hau trai ngan le kemen hau ble ki jing pen im jonga thang ne pha shu ble ki jing trai bo ble jongi ba beneng long ka ba khoi ka kateng jome wan ka hima ka jome to long ka mon ka jome ani khando ka ba beneng trai wan ban ai go ime namata ka ni ka ski ba mala sha su bhai ngi ki khon ki jome bila man kiu ka yeng ka ba khoi ka tang ka jome mengila ban yoro non burom me wat kham tam me hakum ka ni ka ski ka ba ka youth sunday ka ski ka pang jongi ki samla ngi ai go ba mela pela yang i sien bangin kiu ke yang bokhu jome ngi ba de ke jing isnei ke jing mayan ke jome try bangin la bandon ke ni ke yang ke jome ni pa ni ke snam ke jome ke bani oban sat yang i nadu nation rong klik do sla ke jat kanak men long ki bokhu ki ba kentang khmat jome hakum ke ni ke por ngadwai men simti ke ni ke por ia ke jing seng hi borok we ino ki simenta borok khon syakri jome pastor ibri ban ai ke jing kren ka khubor kan doyo long shisha kum tau simbai bon bet ha ka kandau ka ba khanang bula ban se so ha ka jing im ka don hot ka jongi shispa andro po ba lai po sha ngadwai kerpang ha ni ka por nam ta ki khon ki jome ngadwai nam ta ki khon samla ba men ai bor ki ha ka jing im ju ki ba man ka ski kum balo ong ha ka thim ba yok iklet yame on dang ila dap kerhai on dang ila biang lut na dong shudong on dang ila biang ki kam ki jam ka kot ka khya ka spa ka pho baro bingila bandon ngintip bade mame ba ai ki jingkur khu ngi boyo ki klet oi me ngadwai ba kum kene sngi ba men pen kan mau biang i sisien bade mame unong ai ki jing bha baro ye ki jing bha baro ki jing im jongi ngila men kan mau bot pusan ni ki jing bha ko jong be trai ngadwai bingila ban ong ko ba unong rasha men sim ba ko men sim jonga tukur khu yo trai baro ka bahanga ki jing le bha ki jing le isne e jong ngadwai ni klemat ba men simti try ya ka balang hi borok we ba men te song ya ka da ka jing e jong me panado ki pastor ki men masan ki nong sharai bat baro ki khot ka bahapo ka balang men the ka jing khu bengi long teli ka we me kat bengi nang la man syakri ni ka sla jong ni parthe ran pen chai bor men nang la tulun ni ka kam ka gospel ka jong me limba ka jing im ka jongi wa ha ki breu ki pet ki phai ngi kin i ka jing shai ka jong me ken i ka ta ka jing bha ka jong me ko jisu ki jing bha breu ka jong me arai men simti bangin dolong sha kita ki sakhi ki jong me long sha kita ki nong elap ka gospel ling ba ka jing im ka jong i lama ka ktien ka thlit hangno bangi don arai men simti yang ni ka por badang sahi borok ko we ngabu ti ki borok sang di blai jong me mar ka teng jong jisu kristus no pnim jong i lalu mata shi bom cukur ru amen jing na nagal yang jong jaseng samla ke langum ni inya kendo yang ngum jaseng samla shibet kata ka henry buje akabang inyo ban teng ye ki jaseng yut sandi ke jongi kabang inyo chairman yang jaseng samla Mr. Sandrus Ian organist Mr. Dalam me ki kaji inyo nong yelam da i Mr. Nathaniel Penro polis dang badwai i Miss Bada Biang Mon Dakar but inyo atli special number kawai na i Miss Mia Bha Chenam Khongla bat kabar na i hame wanba hakati ka jan miet ni yo yaka musical evening hapo jong ka jingelam jong praise worship team jong ka jaseng samla i khot so bhai ki prasamna gi bin wan pin sno lam
Pagati ka jaseng badru I kami pa bat ya borok hi ki beranang ni renang kat ki bala so baban wan pencengan lemengi kum ka jaseng samla ha kate ka jing jaseng. Karon ngadi ko ijing ka jing penbena ka bawan ka jaseng samla lem kra district dan puli ka. Karon ka jing kerpat ka bawan na ka Presbyterian Youth Fellowship leng ba ka jaseng samla lem kra district. Hakabala kerpat I ka jaseng samla hapo jong district banyak nok senyang lem sya ka relief fund jong ka PYF. Hakabaka ni ka pisa kan let sya ka ba jing erap sya ka jila Manipur kamtam sya kituk shnong ki bagi yeng kisem ki yeng bani kala syakta syaktang man menta ki don haki relief camp. No ka benta ka ni la don gino-gino ki para samla ki basngau mensim ban no sya ka ni ka kam ki la ban pha ki donation ki jong pi sya secretary la ni treasurer jong ka jaseng samla na ka bathok sya ki envelope ba ka jing ai ka jong pi kaniat sya ka relief fund na ka benta ka jila Manipur. Paru ya barok ki nang isim mentan ke jaseng bukan top ki organis nang ilam jingruai bat ki asyas barok bandal awai ke jaseng mani yar sim benta ke bispo jong kalam jing syahid center kini kilong jibuna bispo. Jing permenan ka balang kilong umne anam don je sengen thei bat samla handa wai ni ka jing seng naman peteng ya ka jing seng jong ka youth sunday ha ka English service police bajar sibit janmet kan long kat kum ka program hapo ka jing alam ka jing seng samla balang Presbyterian lau sotun kapor kan long sau baje khasan minit janmet I organis ilong ikong rimeya lengdo nang yalam jingruai ba arwan ki kharso tun jingruai perhem sen da ka jingseng samla balang Presbyterian lau sotun kene kan long sau khatsan minit adu sau siteng chairman ni dei ba pensyai bor nongrum peles dang badwai kong Jessica Karwaniang duai jingai ngu ba krau perkat lengdo jingrawai kerpang nyau nekong Keri Mesha di lalu nongkren teman mesan Dr. LS Kasa nangta kejingkerku penwai namta la syai gesngi la sngi belai sau kendai arpulai kadai la sngi belai menengkong nginyo ikejing seng sedang benai bat revival hakapon drusiteng janmet pulis tang batwai de ikong Eldora Kongwir nong yalam teman mesan Edi Nengnong hagan driuterik kendai arpulai ketika med balang kejing seng kan long pon driu siteng bat nginyo sekatenat subjek sekabai pat katenat subjek kebaong uso mensen bakoj halor ka subjek pedang kebaong kejing terei umensen bakoj ha kejing im kebangai la pensyong nongrim yang katenat subjek na ka city upol seginong kalitia kelenong kepesan ketekot ke arpuar pulis dang badwai ba me aisan lengdo nong keren iba jilan Joshua nongrum haini ke singuturai ke banwan kata sepauterik kendai arpulai ke jinseng kena nganong ke por nyong baje men step inong keren idei iba one scam marbaniang kendai soposan men step inyo ika school penpau ka kerdan nadu cradle roll hadu kerdan rangba kelas persiang badru kelas rukot hakapor sibiji mensengi kandon ka memorial service jang late teman mesan tima karbudon ka program nam tagani ka memorial service kalonggumni i chairman de pastor Jer Sumbi pulis dang badwai teman mesan BS Karpuri ke jingrawai kerpang nginyo ni rangba balang jengi ba WD Chen badro na choir jong balang nginyo ke jing pule ke history ke jing im jing sakri
jangan let teman usan tima karbudon da sekretari kebalang teman usan edi nengnong ngin yo ro gajingkren na gajingseng kena da iba Michael S Nongrum ngin yo ro gajingkren na gajingseng samla da iba Celestial Pasa ngin yo gajingkren na gajingseng kentai dai kong DS umbi bat ngin yo ro gajingkren na kabalang na pastor jungi pastor L Lengskor hadin kata ngin yo ya gajingslok na kakten ublay ban ay hangi dai pastor JS umbi ka jingseng sakramen bating baptis kan long mentau benai haka arpu sautrik jong uni benai haka pot sipabuji ngin yo ka jing baptis bara ka pot sibaji ka sakramen ka jing kawai turai bala kerpat iki kmi ki kpa ki badan ki khon ban wanra cha ka jing baptis kin songba ban ai jing tip sei temen basan ke nuar ibalong joint secretary jong balang bat kin pha igini ki kerteng jong ki haswa ka arpawai kendai arpulai ban yo ban tho ya ki baptismal certificate bat nga kerpat pin tho syai ya kerteng jong ikun kasngika kerteng kemi kerteng kpa patru ya cakasa jongpi kijingai kerpang pengila yok priang hagani tayo kawai kalong yeng ka ai sa Punjab Mission Sahaja tengka kawai kalong yeng ka ai sa General Fund Sanspa tengka kawai ka yeng ka ai sa Mission Week Arhajar tengka kawai ka yeng ka ai sa Mission Fund Sipawajar tengka kawai pat ka yeng Arpawajar tengka kawai pat ka yeng Lahajar tengka kawai pat kayeng Sipawajar tengka kawai pat kayeng Ciajar tengka bat kawai pat kayeng Sipawajar tengka kabadai namta Commission Fund bat kawai kalong yeng pat ka ai sa ka AW Thomas Home namta ki kentai Ciajar Sauspa tengka bat ru sa ka William Lewis Boys Home Ciajar Sauspa tengka kumtai ai Arhajar Praspa tengka pat kijing ai kerpang parok khoi kilong ripulai hajar laispa tengka ublay kerku ya ki prabangai be iban ai sakakam kejong blay kublay sibun Mentangin yo ban lum no kijing ai go kejongi bat kal badang lum kijing ai go in your school atli special number kawai nei defi bakor marbo bad naka choir jong kabalang bad na benta bandwai pin gentang ya gijing aingo agar pad irang ba balang gijongi i ramba GB Mukim bandwai pin gentang hi gijing aingo Hello, check. Kakerteng jong kajingwai kadai Shanuki Samla Kristan, but kani kajingwai kadai original song. Te hangit bakan long kajing kerku hapadeng kisamla iway pa iway kani kapur. Hampir thay bajon peprang pandap tang jeng thala kisam la kiat sakma
Pat kindam tang jing huslai Parokio dia jing so Parokio dia jing kmen Manuban ong badai tang jisu uban hai haki kita Shanu kisam la Kristan Syahai kiran mentan Hatu omdeng Mapiban ngamban ya rap ya kong kita Manu bukloi ban ya ram Ya kisam la blasakman Hatu omdeng Mapiban ngamban ya rap ya kong kita Berthei bajon pantra Pendam tang jing kelam Pasien rang kenthei kia lepom Pat giong de tang jimba kelam Hatu kaktie nu play ka ong Papom de tang jimba kelam Manu ban yeng ban ya lap mentah Ya kang gospel bashisha Shanu kisam la Kristan Sha eki don menta Hatu omdei mapiban ngamban ya rap ya kong kita Manu bakloi ban penbla Ya gerteng jongu ban Mapiban ngamban ya rap ya kong kita Manu panyeng ban ya lap menta Panlet penpena ya kajing shisha Manu bakloi ban nong topa yang ngahang ni atrai ngam dia Manu panyeng ban ya lap menta Panlet Manu bakloi banau topa yang hatum day mapibatnya Shanu kisam la Kristan Syahai kiram mentah Hatu omdei mapiban ngamban ya rap ya kong kita Manu bakloi ban penna Ya gerteng jongu ban kla Hatu omdei mapiban ngamban ya rap ya kong kita Shanu kisam la Kristan Sha eki don menta Hatu omdei mapiban ngamban ya rap ya kong kita Manu bakloi ban penla Ya gerteng jongu ban kla Hatu omdei mapiban ngamban ya rap ya kong kita Shanu kisam la Kristan Sha eki don menta Da burong play aman
drog herda kitabnya kinya herkum kipukni tantiba akmi ya utrai kin pinten mayai kakabor kinya hersha drog herda kitabnya kinya herkum kipukni kin hersha drog dala kitabnya kin hersha drog kum kipukni kita kiba akmi utrai kin pentemaya lakabor kita kiba akmi utrai kin pentemaya lakabor kin hersha drong da kitabnya kin hersha drong kum kipukni kin hersha drong da kitabnya kin hersha drong kum kipukni kindaya mare batkin omya slotar kunjukin yaya batkin omya solwat kindaya mare batkin omya slotar kunjukin yaya batkin omya solwat kindaya mare kin omya solwat kajitan kinyat batkin omya solwat kindaya mare batkin omya soltar kunjukin yaya batkin omya solwat kindaya mare batkin omya soltar kunjukin yaya batkin omya solwat mare kin omya solwat kajitan kinyat batkin omya solwat kita kiba akmi utrai kin pentemaya lakabor kita kiba akmi utrai kin pentemaya lakabor kin hersha drong da kitabnya kin hersha drong kum kipukni kin yamare kin omslotar kin yaibat kin rom yasolwan Ini lang sebelah itu ay. Belah ibu kepaji ibu benang. Kanu hidap dah kejing ngongu kebakrawa ya metro. Bamla khot ingi kum ki khon ki jame. Ki bamla sel spot dah kedorba kas nam jame. Banya don ke yeng ke bakhot ke bakentang jame. Kum ne sipor ban mane jame. Banya ro ban pendan buram ya kerteng bakhot jame. Wangi don roh hakni kepor. Ya kapan ngap ika ketin jame. Lembau syakri jame ban mawan lam hani kepor. Kan dah long syak kepor nam tagi jing em ki jing itu try. Hidap dah kejing songok bakrau. Amun lihat ngawi kini jing ruai. Jing ni khon sam lagi na try. Ki bak keren na ki donut ki men sem jing itu try. Kam tam ki khon sam la. Bakin wan ye kapan kit ye kam jame ka try.
kat begidang samlah kena try hoi try ya rapat ai bor try balembagi ni kiruai kena try ni ashem kicing sim tamai try mila ban her strong kum ki pukni kicing kicing try tak bay up community ka bor bat kicing Christian bor kicing kena try kum si bentana kicing sekri jing ya try you want right kicing ai ki bor kicing ya try oh ni je tuai kena try ba minis nei ban pen tangi ki kena try siapa kono bakak balangan penong kami kena try kena long sha ta kicing nei ba kicing ku chme kam tam ke ban yer lap ke gospel ke pen ai chme try chuni ke perthai ke jat bat ke barem ni tuai kena try man ku ke wai pui ke keti blano kena kicing ai kena try ni tuai bat ni bo ti sai sen kena try ya kicing sakri ke mengidar man ai kena jan kena try keti budan bor bat ke tiang tam cuma ngok ni dami pat mental kata biski bom cikadru amen ila poi shoi ke benta jong ji shakti ke jongi kata bangin dios ngo ke ibu blai udon ban kren hapneng jongi lang baro angni ni sukmen bangi don hapneng jongi Reverend Dr. S. Hayong. I piniang supaya pi pastor syakni ke shakti jungi hene kapor bat ngingets kem ublai un penong kami pi bat kanong ke jingkerku hilang baro hang ni. Ngakar paru i pastor ba in long in ai ke jipinitu ya ka kambi tray ya ka commission ke ba ile kanong napta ke jingat teblang ke jungi hene kapor. Hashwa bagan IT kapor hai pastor ngakar pa dia ka prison worship kanyala mengi katukan itli kijing ruai jing penrem bensim ini kalau ngajing kerpat bagi sim bentai ini kijing ruai worship bagi ni ruai lang ni por ini sim hakum kesur kijing duai krang kalau ngajing pen kre kejongi na ke benta ban pediang ke khubor na boleh check shoving in boys ke benta Ayo boleh keren nengi ni kapor ling bang sakri. Yesus matang yarwai lang jirai ke bah. Arspa kendai puar, balai puar ke berem. Mensim jangan tu yoro utrai. Boleh jungi ulang bakrau. Yesus matang lang jirai bah arspa kendai puar. Yang lang ni kapor ni simentai ni jirai banyero yu play mensim jangan tu yoro utrai amba atrai ki kam jong mengaperkan kanung adam dajing lengo bakrau ngai ki klo ngas ngau jing riu ung pertan keleng sao dong ka bor jong bi ka pau min sim jong ngang tu ya roya utrai melong bakrau melong bakrau min sim jong ngang tu ya roya utrai melong bakrau melong bakrau habangayan ling bagi lau ba lau san ngas ngô jing pa ngô thiang ki sim hu ki nak liar ulung ngai ki peking madan ngas ngô ruki be ler bas ngô sing min sim jong ngang uya roya utrai melong bagra
lòng bạc rào mình sim trong ngã tôi ya roya utrai mình lòng bạc rào mình lòng bạc rào haba ublayอยู่คนมเป็นโนดบันพาการนิบานแชมพังลุดงามลาเมนตาหากาดิ่งนาจิงกินกาจงอาอุบาอุชาอุยามบันเกลันพักyang mình sim trong ati ro utrai mình sim trong nga tu ya ro yang ni long bak rao ni long bak rao mình sim trong nga mình sim trong nga tu ya ro ya utrai ni long bạc rao nên lòng bạc rao anda utrai un wan ha breng jing risa ban le chaying nang dia nga un shao ya ukangong kaya rokan yai sawa ngan pen badu buk leu long bạc rao mình sim jong nga tôi ya roya utra mi long bạc rao mi long bạc rao mình sim jong nga mình sim jong nga tôi ya roya mi long bạc rao mi long bạc rao mi long bạc rao mình sim jong nga mình sim jong nga tôi ya roya utrai mi long bạc rao mi long bạc rao mình sim jong nga tôi ya roya mi long bạc rao mi long bạc rao mi long bạc rao mình sim jong nga mi long bạc rao mi long bạc rao nhà vật tênh sakui cái jurai nhà phai jurai và sun spa sao và sun sau spa đây phim nhau tu ruai ya ro ya u jisu ban ya jing in ba belang hakiing song ne ba pernai ulalet pan krejakan andangin poi lang hambreng kajing kmen bahang takan long yangi habai you jisu ngin yaro jing job kalbari haba giat lenti pilgrim il o padum kin sahsyai anda kiski jing len lawai junom ngin syong batu trai
andangin poi lang habneng kajing men bahang takan long yangi habai yu Jisu ngin yaro jing job Kalbari long ba shisha long ngetskem hajing shakri yang penjam syuk ke surga jongi tang syupet ya haburam jing guslai baro lawai andangin poi lang hamreng kajing men bahang takan long yangi habai yu Jisu ngit yaro jing jom Kalbari nang ya chaprang pansnya tunai yang skem bacanya haung shem kipliki kerdo pernai bat ngin yo iyu Jisu andangin poi lang hamreng kajing men bahang takan long yangi habai yu Jisu ngin yaro jing jom Kalbari andangin poi lang hamreng kajing men bahang takan long yangi habai yu Jisu ngin yaro jing jom Kalbari yublay long guburom so Chairman Bapanjai Yagan Gijiseng, Kinong Kitkam Jong Gijiseng Samla, Kitimen Besan Jong Balang, Kilong Kumilong Pa, Kikun Samla Lembat, Kihebari Kibala Bandon Hagnegapor, Nangkong Yang Sngau Ba Ngidimet Penpau Jisung Yoblay, Bala Dorangkat Bat Pi Bat Ngai Wei Pai Wei, Langba Jong Negapor, Kam Tam Langba Yang Negasngi, Hakabangi Yaman Rake, Yagan Negasngi, Yut Sonde, Haka Pok Ri Kasi Bajantia Jongi Broga Wei. Nasional makatam na ikublay pi kajing ikublay yut sonde iwe pa iwe hakating batyang ta mutray banong punim jang Jesus Christ ngawan ra rugnya ikublay pi nakalyong John Roberts Theological College nakalyong principal kinong hikay kibe pa kinong tray lembat kinong pulia baro man ay kajing kurdo pi kum kajing sang samla oy kum babalang hibro away ba ublay don kat bat pi ba pinangla banang tray banang punya syaprang yagi kam jong balang bat kum juro kam jing sang samla hapo bat sabar kum ju Ngakremen ba kabalang lala benle bun ke nakabenta kajing bhajong along briu man briu kajing bhajong imlang salang makini baro kalong nam ta ban pendon buram kain lande ban yok mentalang ha ka ba tau tumai ya ka imlang salang ha gini gisngi ublay nang gerkoi kabalang ublay nang gerkoi yak jing sang samla bangingej bagan kapor kalong kapor ka koridor ha ka bang yok manikren long bajang uktin kajong blay te chairman long nga ban ay kajing kren khendiat ban bentu yalde Oi kumbalong mentang adon hang tai hapo JRTC mau klon bat ngahikai tu na dok snem arjar ar kabamut ngala long kumba ar pa snem e ngala don hang tai oi ngade na paus nong sokha hapo warjantia bat kabalang jongal kadang don sinong bat mentang hapo po ka warjantia presbytery bat kumjuru hapo kejis pisinot mingi te oi mentang sang tai pa yung stem jonga hang tai hapo mau klon bat ngasim ya ka subject kabang ang ka Christian theology
ngakermen ba kene kapor kalau ngapor ha kabangi yo manya kliu jung mut kendian nak ting jong bleng atrai tangkat ta kelabiang ban pen itu ya lede te kabenta kabaka sinot kelabu bang ya perkat lang banya puson kam tam kum kun samla jong kabalang haba lung ba jong neusnem hambat hagane ka tayo bro chai shi tayo bat kani ka singi kam tam kadi halor ka tim to sumar yo ba men klet yo ble jong me to sumar yo ba men klet yo ble jong me Deuteronomy long ba pra kad khot ka bakat we oi iba la pule sedang la pule kene benta rengan pule tang ne khot ka bakat we ka ba ongkum ne to sumar ya lede ba yo men klet yo try bo ble jong me da ka ba klem da sumar ya ki hukum jong u ba ya ki jing bisya jong u ba ya ki an jong u ya ki bangala hukum ya me ha kane kasngi to sumar ya lede yo ba men klet yo ble jong me kani kalau ka tim ka ba kasinot pedeng kalabu ya ki kun samla bagi ya ban perkat ban puson tha kan ni ka snem nang ba jong ni ka yut wik bat kum juru ka yut sonde mereka ka ba jia ka long ba la long ba sibnai tam ngalap puson ngalap perkat baru sibnai lenter alor ka tim ka assembly ka bu namar ba ka assembly ka bu ya ka tim ki samla Kristen ki bab kermen ya utrai ka bala besong nong rim no Jeremia kalau nong ar pendai bat kat khot ka ba katwe teke ka bajia kalong bangalap person la perkat ya kan reke ka bajia mensngi monde kat bang dang ulit bang wan nasional men step untuk monde men step ndang apa ka mar ka jing mane mau klot ngayo I ya kan ka tim ka bat ong ki samla ka ba ong to sumar yo ba men klet yo ble jong me hang ta ka pen perkat yang balai ki bo ya kan ka tim dengan persang ban keli hang tu dengan satip ba pleng ba kasinot pedeng menta usnem kadon la ka jong ka tim kat bak assembly pat kadon la ka jong ka tim tengah hap namar kata ban oi haji sang la yo ek city na ka jing sang samla nang ne nang la cek kilabu ya ka tim re namar bak jimut kat jong ngamut be bak ka tim ya barok ki balang apa ka dikasi ba jaintia tengah shu shimbe ya ka tu ka tim ba la assembly re nang la cek ya ka city ba ban nang ne ka mun ka dehi ka tim ka balabu ka sinot pedeng ten re ke ba je pra ngai mara yo iya kita ke bang latib balati kena bang ne ka tim ten makata ka jimut perkat jonga baro pat kila kala siang ne ka tim ka sinot pedeng ka bu ka ba ong to sumar yo ba min klet yo ble jong me to sumar yo ba min klet yo ble jong me abang apeng ni ka tim ka long sia ka tim ka badon kam ba ka tim ka bayade ba bat ki por ki bang I menta kam tam apeng jong ki bang bat kum juru ki kun samla ba bang persiang man pule ka ne ka tim bat ban puson ya ka ngam la ban tip ka ka jing thmu la ne ka ka jing mut ka badon ha kitu ki nong sim ne ka tim kam tam ki nong kit kam jong sinot ba ki jit yang ne ka tim ban long kum ka benta bagi kun samla apa ki balang baru apa ka sinot kin yo banyak perkat ba dia puson ha kan ka yo bro stia bat kum juru kam tam kan ka sngi bro sngi rekat bang dang persiang ban puson ban perkat yang ne ka benta kawan syat ha ka jingmut jonga kawan jingmut jonga imat ba ka sinot bagi yo I ba ha ki ni sngi bonap deng jong kun samla ka digisngi kim don porshu ban wan hajan jo blei kim don porshu ban don hajan jong blei ban bonap deng jong ki la jingai no blei ba la ya la ka jong jing lenti bat kim don porshu wat ban wat ya kamar ka jong trai ro nama ka teng la ban dong bonap deng kun samla kila le klet ba le lenden ya ka jing ya de jong ki simet bat u blei ken kam ta mag jing bim ban ka sngi jong ki maka ta kila sngi ban khot kila sngi ban kentu kila sngi ban pen kan mau ikun samla baro bakim de setia ban im kum gene ji im rei kim de setia ban klet yo blei rei ki de ban pai so blei ban kan mau yo ka ji man ka sngi ki jong ki te ki jit yang ne ka tim ka ong to sumar yo ba men klet yo blei jong me abang persang man pe gene ka bentang ape wa sayaru we ne ki prophet u minor prophet hakal nong ba khat lai ka ban riu ong ya nang ne ka khot ong kum de ngala itu ya me hakari klau hakari barang rengkiang kat khot ka ban riu ong kat bakum ki jaka bam plang jongki kum ta lapan kedang yaki banya ka donut jongki lapan kentiu namar kata kila klet yanga namar kata kila klet yanga abagi kun Israel kila dap labiang abagi kun Israel kila biang na dong sedong de habakum kata ka por ken kila klet yo blei ndre Moses sang neng yo iba upen ken mau ikun Israel ong to sumar ken yo ba men klet yo blei jong me to sumar yo ba men klet yo blei jong me pi kan ne ka de jing kren jong blei sagi kun Israel leng ba Moses
Bat kaneru kajing terang jong Moses kajia ha kapor bahadin bakun Israel kayo pediang itu gispeu tu ligi hukum nau blay lembau Moses abau hier nau lum Sinai hak tu kapor. Bat kade kapor ke bau blay la ai kini hukum baki de ban but enti nang ne sekmat ya gitu hukum. Bahaju kapor kade Shua kapor baki de ban jam sesilang ke Jordan lapoi ke Jordan kila de ban jam no ke Jordan ngata kapor. Bahaswa bakin jam Shua ke Jordan ya ke Jordan. Moses sang ne open kan maulid yaki ya baro ya ka ke bau blay la le ha ka jing im ba ka jing jalinti ki jongki bahang ne ula pen kan mau yaki kumno bau blay ulai don kat batki ula pelat yaki na ka jing long brau ri Egypt kumno la le bun ki kamba ha ka jing ki jongki ka ke bau la le na ka mta jongki kata ula pelat yaki ki jing long brau kata ula wanra bun ki kamba ha ka tu kapor ula ai bam yaki da ka mana hari klau ha ka jaka bam don bam ula ai yaki ha ka jaka ki batur kong ki bam don setia Sya bagi jan jongki ki manrim wala da kata kapor layak la kumba jan sau peus nem ei ndai ki jan jongki la ongkim sem manrim setia bar buat bagi yai lenti la kumba jan sau peus nem ei ro ki kejat jongki la ongkim sem laat bat kim sem lapang setia de kata ka ba open kan mau iki badan tang ba open mau iki ya ke bala de ndai open kan mau iki pat nang ne sakman ka ke baki de menya kendo bang ne ulai tulpa iki ya uang banalor kini ke ro uble uang unsa penyo ru haki ya kata kari ke bau lakular haki unsa penyo ru haki ya kata kari ke bakular yaki sengaman pule ngene kitab Deuteronomy nong ba prakot nadu ba nyo ba hadu ba sipeo ba ongkumne nama rutrai ba uble jongme ulawan lam yeme syakari babha syakari ki wa ki pukri bagi umpoliu ki bayami na kitem bat na kilumkeng kariu keu barli bat kiding so wine bat kiding so ding dembur bat kiding so pong kari kiding umpniang olim bat kangam kari ke bamen yo bam ku klem kerdo menem duna ruem haka kari ke baki mau jongka kilong kanar bat nakilum jongka mela banti tama anda mela bam bat mela kedang demen kerku yo try bau ble jongme nak benta kata kari ke babha ya ka baula ai hame berkat kepada samla berkat kepada bengeng kane ke kata kari ke bau ble la kular yukun Israel banyati beka kumuri Israel bagi kari ke batu dak dod berkangam kari ke bau ble ai haki ke kari ke badap kerhai kari ke badap yong na dong sedong ke bamut bau ble la pengkre alpa nam tagi kun ki ba ijong u ki bala jit ki jong u ke bamut uble sim la klet ya kata kular ke bau leate hap deng jong u bot ki patmen jong ki kata Abraham bakumno uble unsa ai kita kari hak bakin yo ban syong kari ke bau ble la pengkre ya ki ken makata ke bajia ke pramgen habau bleu la le hadukan ne ki kun Israel makata Moses suang kim de setia ban klet yau blei kan ne bleu la le yapi barem tang ke bau la le nang ne sakmat dang don bun ke badon ha kalis ke bau bleu sale makata to sumar yo bapin klet ken yau bleu jong pi ki pramgen bagi para samla kamut ayu ba ong klet ni satu ayu pangne kentin klet pi ba ong klet kamut ni klem kan mau syu kala jano aka jengmut ke jong perkat ke jong ni kam don shu aka jengmut ke jong perkat ke jong pi bat jonga lane ka bamut la dangi bu ya ka tin ke bayade bar ble ke mut ngila lendet la le lendet ken lane ngila pai no syawe pat la le lendet ken la pai no syawe pat ka bamut ngila pet jengai no ble ngila pet jengai no ble bat nyim darun kat shu bar ble bat ubriu ba uklet ya no ino pi kamut baka jingya de ro kala nang duna le se kam don shu ro bat kat banang mi kisngi kajinya de kanang jengai apa yang jongki pi prasamla ke ga bangmut brong ne ka por kalong ni im hakis ngi ki por ki babaro ni yaklet bi nadu ke badang samla adu ke balat men ni klet bi ke du kata-kata ni klet bi du kata-kata ni yalong ramya ni kemudian kam dak tin ni long ramya menta klet ya ke ga bade man le klet ya gitarik klet ya kam ke badon kam klet ya gitar ki bang de bandra klet ya mobile ki jongi klet ya para briu ki jongi bat ki briu ki bang ju ya kenduk bha ki briu ki jale jawan bha ki briu ki don benta bha tang su jai kontak jongki ngila klet no yaki pi ing im habakum ka takapor ka bakloi bha ban klet ka jemut perkat jongi ka bamut ka memory power jongi kam don su ngile ki bahikai ngila ban ong ba ngateng teng perkat ba ngakan mau bha kemat jongi kena ngi student ka bang klet pa kerteng jongki babun ngam kan mau kerteng jongki ndak la dep lagi jimpule kan mau su kerteng jongki kadla kata kelong ka ege ke bajia ha ka jing im ke jongi mereka ege bang mun bat ong ne ka por kelong pi ha ka bayade bodu blei ha bayade bodu blei ha ba ong klet ka compare na ka ege bang ngi ki brio ngi long ha ba ong bodu blei ka mur ka compare bat ka don ru ka jing mur ka bakhia ka
ka jingmut ro ka bajiliu haka namar balai kumno kengin klet yau blai hakano ka dur kengin de kin klet yau blai hoi ya kene ka tai dang laban klet ya ki para briung laban klet kumbadon ka jong out of sight out of mind tengi laban klet yaki ndai kumno kengin klet yau blai balong tenrai jong ka jing bejongi balong tenrai jong ka jing ku bejongi kumno ngin klet ya bau kum kota ubajura dengkat bat ngi ki por baro bakalong ka ba adu kata kapta ban perkat ledang ngi perkat bangin klet yau blai ken piu Isaya dalam kitab Isaya kalau nong basau kendai kat bakat san ko angkum no ka kemi kala ban klet ye ikun bak ai bun re ublei da lele ro unam klet ye ikun Israel ka kemi kala ban klet ye ikun bak dang ai bun re ken mau ba ublei da lele ro unam klet setia ye ikun Israel kum juro da piple ke ben ke bentajung ke Bible hakasam ngan bar ka basis par puwe ke balai ke basau angkum no sis par puwe ke balai ke basau angkum ne unam sya bakan ki ke kejat jong me utau basumari me unam samtia hakmi utau basumari kun Israel unam samtia lemne yotia unam samtia lemne yotia pengi donu ble bakumune uba pengi arpu sau kenta ju samtia ju yotia hatu ngindang klet ya kum tau ble hatu ka don lem kalat ngi ban klet ya kum tau ble ngasau tenat ke prab ngai bang pule ya kaji im jong we breu bat ka to neu deu theologian apa Japan ka kerteng ni ko suke ko yama ulong very renowned theologian utau bunteli kot berkawe ni kot jong bau thok along 3 miles an hour kot 3 miles an hour kot hakan ni kot ke bau thok along ba uang ba ka jingjal entik jong briu si kenta kalong average kalong lai mile 3 miles mu lai mer kamu si kenta ngla ba lai mer kamu kidon gi briu ba ya stat kidon gi briu ke ba ya suki kidon gi briu ke ba ya pedang anda bla si average kata kamu kalong kumno lai mer si kenta ngla ba ya teke ke ba jiau ong ba uble jong iru uyat kumta ju jai stet ju jai suki dai uyat rengkar barni man ka step ke bangi jam uru jam lang man ka up ka down man ka koru khabram ke bangi yat uru don lang uyat rengkar barni pe ingat ngi don yo baku muta uble ki para bangi bagi para samla ke ka bang ong hangen ke porgolong ngi don yo baku mune uble ken ubam juklet ya pi bat yanga dalelero kamot 24/7 upej baru sumar ya pi bat yanga Ndai bunsin de mangi ke briu baklet eu de mangi ke briu ke balel ndet eu ba baklet eu blei kemun ngila kenria no na ka jingdon rengkat ke jong u ngim ya rengkat su baru blei bang laj gai no na u ngi pai se ke pat ki blei bang laklet no eu blei ha ka jing im ke jong ni kan mau prab ngai sepang ka jing long ba ka jing im jong adam ba ka im ha ka per eden kat ba ke dang ken mau ya ki hukum ke jong blei kat ba ke dang bu be berhenti bat follow ke hukum ke jong blei ubleu udan rengkat bat ki uyai rengkat bat ki bagi sengau tu ru ba ubleu dan hajan ki bat ki ru ki dan hajan u mereka klip man bagi pengkenya ki hukum jong blei ki sengau tu ba ki la kendria no na ka jing don ke jong blei ki la jengai no na ublei ki la jengai no ublei bagi jing dia jong ki kam ya jansu kumba mensua maka tapi ia ba ubleu wan sekper eden uhaban wat ya ki ba dapat taru ko adam se emedon kabamut kila kendrian no na kejingdon ke jongkar ke jong blei bagi la jengai no na u kim dan shu po ke jingker ke jong blei kim dan shu po ke jingda ke jong blei kila dan sabar ke jing kedup ke jong blei ken ha bakum kata kepor pi prab ngai uneu de ubleu baju ker yaki uneu de ubleu baju jada yaki borbor uneu de ubleu baju rangkat baki kor baro ndre mentapat dala dehi kila kendrian no na u kila kendrian no na u makanya kalau kumju ikun Israel wala da uble la pendap iki na dong sedong la penbiang i dan kam jongki wai yaki ya lam nanti yaki barula ya da iki na genong sun ki jongki andre ki dang klet baki dang lendet no ya u ikan mau pram ki ke bajia kad ba Moses udang don nang tu hajrong jong ulum Sinai udang ya sai nang ta ikun Israel kma jong blei ke bajia ki satra ulum Sinai par ke baki le ki shna blei ya la de da kun masik siar bat entam bagi shna blei no kun masik siar ndre gila ya maneru ya ne kun masik siar ken tangkum tu prab nge kila klet no ya ublei tangkum tu kila pailen det no ublei pi ki prab nge bagi para samla kan ne ka ya de bha ba ka jing im jongi ha gini gisngi karya de bha ba ka jing im jongi ki briuk ba im khane ka jog ka ba mut ngitip bha pang hukum jong blei ngisngau tu bha ki jing hikai jong Bible amde bangim tip amde bangim sengau tu ngisngau tu biang ba kalong ka bamde ban klet ya ublei ndre bunsin ngile klet bunsin ngile lendet ya ublei ken ki para samla ngila ban kali ba kum gane kapor
kumno ken ngiklet yau blei kumno ngiklet yau blei kumno bang itip biang ba kamlong ba de ban klet yau blei kumno pat ngi ki kun samla ngi dang klet yau blei pi pra samla ka ega bang mudbang ni kapor kalong kapor samla ka de kapor ka bangi dang klain ba ka de kapor ka bandang klain ba klain ka bor met bor pat klain ngi jumut perkat klain na dong sedong klain na dong sedong ha ka jim jongi lama kata badang klain kumne sengau don kamru yanoro ngim sengau don kam yanoro ngi kiu yakilum ngi hiar yakitem ngi hiar sekiwa bat ngi yai sakipenta ngi kenti yaki mau bat ngi rengko yaki bat habadang klain ngi sengau kumbang ngim don kam yanoro ha ka jing im kejongi katangila akabar kejongi balai ki ngedan don kam yanoken bahabakum kata kapor ngim sengau don kam wat yaki jing harap jongnoro bangi klet ru wat ki jing harap baka jing don rengkat ka jong blei ken baka baar pat kipra samla pi kipra samla kapor samlang la bandong kade kapor ka basngau tenat lani kapor ka bakmentam ha ka jing im gujongi kapor ka basngau tenat baka kapor ka bakmentam ha ka jing im gujongi kade kapor ka bang long lai lut bha kade kapor ka bang yo lut ya ka jing sau bha jong nek perthei yo lut ya ki eke ka baka perthei ka ay ngi ha ka digisngi bat bun ki baong kun samla ni ka baong ngidang samla ting de ban le kemen sapek pat hadin ke ban jia kan mentah ing haban pendon kamhok ini kapor samla ka jongi babangi ima pedang ini sobha ha ke jing long samla ke jongi kan mawa ngiklet no ya baro ngiklet ya kimi ke pajongi teng ngiklet ke bayang hasem jongi ngiklet ya kimi ke pajongi kae ka mumudong long kan ba lada ya kimi ke pajongi ki bayang hasem jongi ki bangi yo i ngidang klet kabakan no tam ke nyau bleu bangim yo i ngiklet bet hikenya u ha ka jing im ke jongi pi ke sel penat perap nge habang perkat sepang kajing im jong ke kato kani long ying hakani ka ring jongi nasa perkat ba habang pe ki long ying ne gisngi pi ki don ki long ying long sem kani gisngi habagi kunjong ki pas ba ki kunjong ki yokam ka e ba ki le ki aingu ken yo blei ki aingu yo blei ken pau ju sengu yo blei ba ke ba ki le ki sai khot ya ka balang ne ki khot jong balang na ka benta ban plong jing seng na ka benta ban aingu yo blei na ma ki sngo thu ba ke ba ki yo ke ba ki long kumta ka de namar ba kajing yarap ke jong blei ubleu don kat baki nado ka web ke klip mat jong jim jongki maka tal dapin pet ki long ying long sem ba kum kene ki long ying long sem kene ki song sok ki roi ki par ki man ba ke jim ke jongki nrei pat habangi pet pat ke we ke liang ki don pat ke we ki long ying pin yo i habaki kun jongki ki pas ba habaki kun jongki ki yo kam la bandong ki khot ki parti ki ba he ki yad bam yadi sngau ba yashat bro simin bat ke baki liat makata ki sngau kim so don kam setia ban pai senonon regi kwa ban perlu di kutu pojong ki ban ile seubha parameki le se ki perkat ba kene baro ka de ki jingla jongki kene baro ka de ka bor jongki nama katal da pin pe ba ki sorry jong bakum ki long ying ki bakum ki long ying bun sen ka i hadin habot ki ya kendo ki ya ki jing e ba hadin habot pio i ba ka jing jongki ka nang hiar ki par baro kalong kumne namar ba ki klet ken ban aingu yo blei ki klet ken ban aingu yo blei kabalai par ki prab ngen pi bun apreng jongi ki kun samla ngidon nak jing nang jing stat bun apreng jongi nging la yo kerdan ba per ngla pas ya ki kerdan ki ba per ngla don ki kerdan ki ba per don ki bala biang ki kam ki jam war ki bempat biang ki kam ka jam ro ki don la ki jong jing snat ki jing sobha ki jongki ba bang la yo ikine baro ka jim jongi bun sin ngi klet ken ban shania how blay ngi klet yo blay bang shania ala ka bor ba ka jing stat ki jongi klet yo blay shania ha ka bor ki jongi shania ka jing stat ki jongi nama kata ngi klet no ya ka rule ne ka benta ka jong blei ha ka jing im ka jongi bun sin kata ngla ban ong ba ngi perkat bang la pa hedu ne kerdan bat nama kata ka ne baro ka de bang la tresitom ba ka ne ka de ka jing le ka jongi na sai perkat pra ngi ba abang yo i kun samla ngi perkat ba ngi layo kat ne ta de mar bang la ngla tresitom ndre kan mau ba kum kata kam de barung ngi de man sneu thu ka jing la jongi ka long baro de ma ka jing yarap ka jong blei ken macam berkat ki perasam laban ki prabengen habang pe gi Sunday school ki jongi oi nai ong kerada rule ki 4 be retang lu kena infan ada pipet nadu kerdan infan hadu kerdan intermediate dang bun ba ki bayawan ki Sunday school tang supaya kerdan senior ka bade ke kerdan jongi samla pinyo iba la tli ki kubun kun samlan makata ki sedang banja no na ki Sunday school hatong jupurkan em kun samla hadong jupurkan em kum ki prabengen balai gane kolong kumne syanonot kitu ki samla balai haba hado intermediate kidang bun kad bahaka senior par balai kim wanshu sa ki Sunday school ole sing la ban ong ba
Hakan ni kapor le se bun aplen jongki ya ne kala menlong bagi lait pule sabar jadi bagi lain bagi kus ndrei war aplen gitu ke bendai pule ro kim juwan jeng jeng kanong dia ke bendai pule ki badang bun ki badang empok ke balang ndrei yo ipat kija ken hagi Sunday school kadau le kala menlong le se habag lapor ni ke kerdan ki jenang justat kiladon habag lapor ni kerdan ki sobha ki babun bat bun sin kim sngodon kamshu ya ka Sunday school jong ke balang ken kim sngodon kamshu ya ka Sunday school jong ke balang yang tanggat no kene por mensuakat nang ya kendui weu kena samla bat udang deh ki kerta ki balai peu oi uladon lagi kon gikti bat ulalong ulayo ikarang officer bo ong kumne ke kentin ke bangsa perkat mang por ong kumne ngam don kamshu ke balang ngalong Stones Presbyterian ngan im bagi belang Presbyterian ngan mir re ngam don kam le jing sen ngala ban im marwei teka abau ong tangam sumut ban ong ba ban pengsan ban penrem ngam sumut ong ka e ka baule ong ka bade ka bamde ndre ka e ka bangamut ban ong ngene ka por kalong ka balang ka de ka met ka jung Jesus Christ ken kan mau ba ka balang ka de ka met ka jung Jesus Christ bara ba ka de ka met ka jung Jesus Christ ngide ki dukot jung met ka jung Jesus Christ ladang ong bangi biang ban imarwe ni biang badan sabaran nang kata wala dangi don kata kamet kam don mining syu ka jing de jong ngi bat ka balang ken kamut kam don mining syu ka jing de peng jong ngi bat ka balang ken kiprab ngai ke basaupan pingi im hakne ka juk jongan ke information technology ka social media menta kala rung haman laki we piku we tliwing jongi barang ki skin yo i ba kambun ki samla ki kampelot ya ka por bun ka por jongki ha ka social media ban ya ki we patikam kabamut ki lesyatan jo ki baro la simlot da ka social media peng amdan porsyu ya ki banle ki we patikam amdan porsyu banle ya extracurricular activities amdan porsyu ya ki mele kai le ban pen klanya ka mer ki jongki maka dang de ba ka por klanya ka mer ki jongki maka ta ka e ka bajep yo i peki medan football peki playground peki indoor stadium ki thelli amdan shu ki baile kai ki kun samla hakini kisngi te pendai lapin pej pat lecha pb lecha mat pran tengku tangi kun samla baro ki adon segitu ka e ka bajiang kemut ba ki pelut ya ka por ki jongki ha ki e ki bamra jeng mentoi setia ki pelut ya ka por jongki ha ki e ki bam ai jeng mentoi setia ki akan mau ki prabunge nemang ngapule ya ka doktoral program ngapule po Kerala ngasa po kotayam kamde kotayam kampade ka kana ka sinong ka nongba ka balahe kadon silak duna ki briu te ke ka bajia ka longba bang don seti ngakan mau ba haba pile piwat lecha yauru pimdio i examla pin lecha yinen sata pimdio i examla pia i ke tang kistan boss ke jakaya ka bali marki ap kali hangtu ke ka bajia ka longba ngam jio i ki kena samla ki sang surum seneng gendon hayo te ke ka bajia ngapan perkanya balik ja se e ndrei habang pek bha ngapule bha ya kom im jong ti nga iba mari wai na school kila ile mari ji kai le kai kila le che gym ka jing bun ki gym hapo kotayam man ki dong ki don te mari le kum tu bak uniform kila le besatu ka bamun ki le bani le kai kim don por ban le ya kini ki kam kai ne ki bementoy ye ki long occupied ha ka gym ki jong ki ndrei bang pek ya ka jai bru ki jong ni ka jai bru khase ki jong ni ngai kumba ngi idu jingkren du kata namarba ngiyo i baki samla jongi kun samla ngi gisngi ki pelut ha ki bamlong ba ai jing mentoy ki khendiat ru ki pra bungai pi la da ka long kumne ka jai bru jongi ka idu jingkren men ken ka idu jingkren men ken basi sen bala berngia pelat ha kini ki si sen bang la jengi berngia pelat ha ki ka bekenja pertei ni klet ken yau blei ha ka ji im ke jongi ru te syano ka lawe jong kun samla syano ka lawe jong ka jai bru ku jongi habang ong kumne pra bangai ngam semut ba ong ba baro ki long kumta baro kun samla kumta ndrei rapi pej ba majority ne kun samla khasi jongi ki long ha ta ka dur ken de tang kendiat ke belong sincere de tang kendiat ke belong tresitom maka ta pnyo i ke bajia dami ke result la da ke ki class 12 me class ki degree la ne wat ki master degree ro pnyo i ki duna ba kun samla ke bawan sakmat la da pia compare bat ki we pat ki jai mriu institution baru kita nang ne ndrei lakni lut ia ki position ki basa kemat da ki we pat ki jai mriu ki pra bengai bagi para samla ni perkhat ne em laju perkhat ne em bale ke ne kolong kumne bale ke ne kolong kumne pi ka daw kolong ba bun na preng jeng kun samla ki perkhat ba ka jing klan jong ki perkhat ka jing klan bagi don ngat ngak klain ngadap ngabiang ki jing sobha ke baki yo ka jing nang je start ke baki lai yo kum juruk ka ke bagi yo lengba ka information technology hagni kisngi baki ne baro ke la biang lut yaki ban yo ke nya ka jing im ke bala kila ban persngau ba ha ka jing im bam nang sngi jongki ba ba kala sngi ba kala biang na dong chadong ki klet no ya ka rule ke jong blei ha ka jing im ke jongki ki klet no ya ka rule ke jong blei ha ka jing im ke jongki ndai kum ke samla kristan kan mau ngi don kam ban sngo thu
bangila ban yolut ya kini ke baro ha kejim jongi ngila ban pensuk ya kejim jongi da kini ke ndrengi depat ban ken mau bakini baro kilong le no ladang isyania ha ka bor ba kejing start ke jongi kilong le no ladang isyania ha ka bor kejing start jongi nama kini sisin kas ngikin le no ndre kejing im jongi syano ken kan poi ni syai ruai gitu jing ruai ka ban syai ruai syai sundan ban wai wat not ban yang marway ka boru briu kando wat not ban yang marway ka boru briu kando ka bamun ladang isyani ala ka jong ka bor ladang isyani ala ka jong jing start ladang isyani ala ka jong jing klain ki jongi sisin kas ngi ken mau kanem la ban yarap yengi kanem la ban yarap yengi ngi don kam ken ban ken mau yo blei ngi don kam ken ban pai shau blei ai ba ka im jongi kum ki samla haba kum ni ki por ngin wat ken yo blei ha ka ji im jongi wat yau blei kat badang don kapor namar le se yo kan poi kapor bangim yo syu ban ya kendo la ne ban ya shem bor ublei jongi ken nakan mau biang yo Moses ki prabnge hak tu kapor ba don lum sinai mare hero lum sinai andala hero lum sinai la chong katokan ne por ba kun Israel hak tu kapor ula sineng ula batai ki ya kitu ki mai lai tu menne bat ublei hak ta kapor ong yo Moses kam de syu kapor ba pinang chong sang tu kala de kapor ba pin mi no nang tu ban yai no kam syakman mereka jubab kujung Moses ya ublei ketu kepor. Ada pipre kitab Exodus. Kalau nang belai pulai kat kebakatsan gomno. Exodus lai pulai katsan gomno. Moses uang. Lem dalai lem ke kemat jong me bat ngi. Tawat ya lam yang inang ne. Lem dalai lem ke kemat jong me bat ngi. Tawat ya lam yang inang ne. Kabamut ke prab ngi. Moses usngau tu bahaya ke jing ke bau ya kendo baro silenter lenti. Usngau tu bahaya ke bau mat habaro ke jing ya lenti ke jong ban ya lam ikun Israel kum tu. Yo ikun Israel gede ke ba rendang, Israel gede ke bangkuangu, ke kenyum yo Moses, ke kenyum yo ublei, bar ba ublei le katur ke dan kenyum silenter lenti yo ublei. Maka ta ke usngau tu Moses ngne usngau tu biang-biang, ba klem ke jing yarap ke jong ublei, klem ke jing yalam lenti ke jong ublei. Kamlong setia ke basuk ya ban yalam ikun Israel syakman. Udon kam ken ya ke jing yalam lenti ke jong ublei. Kanongun apa yang jong ikun samlah ke digisngi. Kanongun apa yang ikun samlah ke digisngi ki basyania ha ke jing yalam lenti ke jong ublei. Kat nengi don kun samla hatung isyania em ke jing yalam lenti ke jong blei ha ke jing imam ke sngi ke jongi isyania em yo blei ha ke jing yalam lenti ke jongi la kalong ke jing pule la kalong jing trekam la kalong gono ke bentaru la kalong kumno ro kan ne ke de balong important yengi kalong mandatory yengi ka ki pra benget bagi para samla ngi de kin ban syania ha ka bor ba ke jing yalam ke jong blei ken ki pra samla ke por ngila ban keli balai ngim de ban klet yo blei balai ngim de ban klet yo blei pi ka banang kong along ngim de ban klet yo blei namar ke jing le bha ke jong blei ya pi ba jinga namar ke jing le bha ke jong blei pi ba jinga pi ke tu ka sam ke ba spa lai ke khot ke banang kong ba ka bar ka gumno ko men sim jonga to kot ku yo trai bat baro ka bahanga ya keteng ba ku jong u ko men sim jonga to kot ku yo trai bat wat klet ya ke jing le bha jong u baro wat klet ya ke jing le bha jong u baro pi ke prab ngai unong rai sam usngau tu bha ka eke ke bau yo baro ke jim jong u ne ke eke bau long baro ke jim ke jong u de namar ka jing le bha ke jong blei ken kam de nang no kam de ka bor jong u kam de ke jing klan u kam de ke jing sta jong u ndrei de ke jing le bha ke jong blei ne makata ong hang ne ong kom sim jonga to kor ku yo trai bat baro ka bahanga ka tin baro ka bahanga ka bambut my whole being baro ka bahanga my whole being yaro yo trai kor ku yo trai namar ba ulale hadukat ne ya ka jing im ke jonga kipra bengeng bagi para samla kadno kan long basngau tenat kadno kan long basngau syongkun ladang gisngau tu ba ka eke bangidon ka eke bangilong kumne kumbangilong de namar ka jing le bha ka jong blei ken de namar ka jing le bha ka jong blei ken kipra samla ngila ban klik ne ka por kumno king gisngau tu ya ka jing le bha ka jong blei ha ka jim jongi ha ka no ka dur gisngau tu ya ka jing le bha ka jong blei ka jim jongi pi ngila ban gisngau tu jing le bha ka jong blei jim jongi tang ladangi pai syadin ya ke jingyai lenti jongi ke baladem tang ladangi pai syadin sepang jingyai lenti jongi ke baladem ke bamut la pi pai syadin pila ban syemba ngila job yak tu ki jingyai lenti ke jongi ngila yai lembak jingyat pelung ngila yai lembak lenti ke bakoru koram ngila yai lembak ki at ki tem ngila hir ki lung lahir ki wa kumno ke ngala dakatu ban long kumni kumbang along habakatu ke jingge ngala kendo habakatu ke challenges ngala kendo ke jim jongi de hang ta pesno tu ba kene baro kade da kajing yalam nanti ke jong blei ken kene baro kade ke jing lam nanti ke jong blei ken ke ka bang mut ban ong ne ka por ki parab ngeng pi kan ne kade ka ba bleu le bhai pi bat yanga kan mau la da blei usumar tu lili jong pentor la da bleu pendap ya ke jong kam jong simbieng
ladau blei uyarap ya barok ke jing tau jing pelong jong nek pertei kabakan notam ya pi kun samla ken kiba de jing tau ke bakor dor jong blei kabakan notam ya pi kun samla kiba don happy ya kadur jong blei kita image ko jong u kaba don happy ken unle kambha na kamta jong pi ha ka jing imaman ka singi jong ni pi berap samla ngila ban klet yau blei nreken mau ba ka bible ka ong bau blei da lele ru unum klet ya pi badanga da lele ru unum klet ya pi badanga token mau yau blei ha ka por ka jinglong samla jong pi token mau yau blei makata ha ka por ka jinglong samla jong pi ma dei tang ka ne kalat ka balap mengiam deng peneng ka peteng benriu ka bamenta ka ba arpat prab ngeng balengim de ban klet yau blei namar ba ngim de ban klet yau blei namar ba hau ka dan kaspa ken hau ka dan kaspa bamjukun Nasal sautunat, nasal penken mau ya kejing im jong plate mais im, plate mais im beli naga jing sim na nongkrem, ikan mau tu kopor ba kadang perking ba ya ki Kristen ya ki brio ban kala Kristen ke bajia, kala pediang yo Jesus Christ ba kala rung sinam Kristen, Maria pediang yo Jesus Christ ke bajia, la sabe na ying, la sa tajkur, dolut ya kejing her pateng, dolut ya kaspa kapel, sya sita marwe, dolut ya kanam buram jong jing sim, yo shu habmi thli tangakti berkekejan. Baki ke bajia prab ngeng, abaki brio ke keli ya kaki ong, balai pikulai ban dulut yang ni ke, balai pikulai ban but yo Jesus Christ, ban pediang nginem Kristen ban but yo Jesus Christ, abakat ne pihak ban sya, mensyua ke jim jom pi kasuk, mensyua piyo na dong sedong, piyo lut ke ke bapikwa, re menta pihak ban im sitom, ke jubab jongka ke basut tunat ke ong kumne, ngamla setia ban ino, ya kaspa bemjukut, ya ka bangla syem hau Jesus Christ, ngamla setia ban ino, ya kaspa bemjukut, ya ka bangla syem hau Jesus Christ. Pi ki prasamla ki brio ke bayo amat ya ka jingkordo jeng ni kaspa jong blei ki de ki nekeng ki sngau thu ba ka ne kolong badon kam tam ha ki jim jong ki sngau thu ba amla ban ya pen ya ka no ro ki ba ka perthe ka ai ki ba ka long yu long sem ka ai ki ba ka nyo pateng jo ki ka ai kim palong ki kloin ma kata ki kloi ban du lut ngini ki baro tang ban yo ken ya ni kaspa bemjukut ka ba ublei ula ai ki hagi paru mamswa pandang don jupulen kan mau ba nya songkai ba kena samla wan pule theology kita por but ya tu kenja testimony jong ya songkai lang tu ya tu kenja testimony jong but uang kumne uang mensua bang ngampat pidiong yo Jesus Christ kim jonga ude kun samla ba kana balang re uang ngalaya ba pertei uang ngaim ga pertei uang kat bang adang im ha ka pertei tu por uang ngam jukun mau setia yo blei ngam jukun mau setia yo blei uang ladawan kabakum kata ka jim perkat jonga ban penpai nga sa blei uang ngai le kat bala ban pendu no ya bakum kata kajing perkat wong namar nga benut hadu kata bandu ya ka ke bangayo ha kajing im kejonga ka bamang kesngi nga benut bandu ya ke bangayo ha kajing im man kesngi kejonga wong ndre ka don ka por ka bau bleu la kren yanga ba bau bleu la kren yanga wong ngasdang ban perkat ha bakum kata ka por wong ngamla dalelen ring apai sho blei ba bang la payo blei bat nga pentemail de wong ngasngeu tu ba pleng wong ngala penle no no ya ka babun ka por kajing long samla jonga haki ke bementoi satia la perle no ya ki babun ka por ki jinglong samla ki jonga haki ke bem ai jing mentoi satia yanga wang mentang la sngu thu bade ka ne ke ba kor dor tam ha ka jing jonga mentang la shem ya ka ni kaspa bem jukut ken ka balai pik prab ngeng ngim de ban klet yau blei namar ka don ke jingkular ngim de ban klet yau blei namar ka don ke jingkular pi u blei u ai ngi ka kular bakan mau ba ka kular ke jong blei kine ki keluar jong blek kine ni kular jong ni teng ni pengken yaki teng ni klet no yaki rekan mau ba ka kular jong blek bor kan ne kam jukulla ka bamun ka don ka ka ba ublei un ayangi ladang yai ne ha ki kular ki jong ki prap samla pi balai ki samla ki nisngi ki kam kiar ban sejan jong blei balai ki samla ki nisngi ki kiar ban don bental ne ban don ki nyade ki bajan blei kadau kolong bagi perkat tang sujan baru blei tang siar angkat baru blei ngandu no yakane ngandu no yakatai du yakane rudu yakatai rudu hangno kan im kumno kan im te kyong tang sian kat baru blei kamun ngandu kan yakane ke bang juyo baro chkatu ndrei barka baka baka bible ka ong kalong persya yakatakin kamde kumta baka bible ka ong tetapi pule kitab kisah ke nembar ke bakan reu ke bakat ka ong ngasaman pule ngin kentin bang kumle men pen i hanga ya kalenti ka jing im akmat jong me ka jing dap ka jing men gadon hakti jong me kidon ke jing seo bha junom unor wai sam ong men pen i hanga ya kalenti jong jing im hakmat jong me kadap ka jing kemen wong bat hakti ka man jong me kidon ke jing seo bha junom ke jing kemen junom jing seo bha junom
Kidon habang iya rengkat baru blay keng. Pi ki prasamla habang idon ke jingade ke bajan baru blay. Per ka pertele se ka perkat ngidu luar ya ke jing sobha jongka. Ka pertele se ka perkat ngi pun sitam kai la ka jing im, ngi sya sitam kai hendrai ken mau ba habang iya rengkat baru blay ka Bible ka ong. Ka don ke jing sobha junom. Don kami pi ba jangan mar kata kum kun samla bandon ke jing yade ke bajan baru blay keng. Bade ka ne ke jing yade keng ka bayai ne syadu ki bam jukut keng. Ai ngin yo ya ke jing start, ai ngin yo ya ka nam, ai ngin yo ya ka bor, ai ngin yo ya ke jing klang jongi, ai ngin yo ya ke jing kwa jing baro ke jing sobha ha kan ne ke pertai. Hendrai ngi de ban kan mau pan. Ka badon kam lor kini ke baro ka long. Don kam keng bandon ke jing yade ke bajan baru blay. Ngim de ban klet yau blay, ha ka por ke jing long samla jongi. Namar kat bang dang don ke jing yade baru blay. Katang nang siang tu ken hadu kat no kolong ba koridor. Kat banang ya ha ke jing yade ke jing baru blay. Ginang siang tu ya ka dor ke jongka. Kan poi ka por hadu bangi ngim kwa asyu ban kendria no na kata ke jing yade jongi simet baru blay. Sebab bangin song ke peran nga habang perfect ya ka ega bajia ni singi nga sa perkai uno ding jerimu kini ki living road bridge pi lecha kita ribar war jantia war kasi pia i kini ki ding jingking ding jeri mentang yo i bakala long ki tourist spot ka sebagai don la kala long ki tourist spot pi ke ega bajia ki riundai jongi ke bakala le ki tung yo tu di habadon kono ka wa ki tung yo ding jeri we nang ne te daula sedang mitit ki sedang men connect ini ki sai ki jong u kini ki tit ki jong ki dekat banang slem kitu kitit kinang he kinang klan kat banang slem kinang he kinang klan hadu bakum bakilong mentapi pimla pen kisu ke banang riat le kile senden ar bentamu double decker bridge ki ong teke e ka baji abang apek ya kini ki dingjri ki ba ki tungi rundai nga compare ya ki ba kini ki jingking ke ba ka sarkar kasna pi ke jingking ka sarkar ba kasna jingking mencuba kasna de jingking ding tangkan slem ya kan ne kala jot no hadin kata kasna da jingking deu jingking nar kejingking naru kadon dah limit ya ka duration juga long tangan nyopo prapo snem hadin kata long syu ban kit kia but hadin kata menta kile dak kini kejingking deu bilat menta labon kini kejingking deu bilat debat kini kejingking deu bilat ro setangka to kan stem pi kala krak kala sang bantor teke ke bajia menta pia iba kidon dak ka por kejongki kinemla banjai pelat itu ke por jongki pe kejingking umngot kabar itna dukat kata mental dak pile seti pinemla syu ban kit lot kamut emla syu ban kit kiaf tu jingking namar bakal ator nama kadon ke jingting yo klem no habang pe kini ke ngapar khat ke kini ke jingking dingjri kini jingking dingjri pat kat banang ya kipor kenang scam kat banyak ni kisnem kenang scam ngap kene ka pen perkhat jingas pang jinya de jongi about Jesus Christ jinya de jongi about Jesus Christ kemut dang sedang ka sedang ka sang malumala dekat banang slem gade banang scam kat banang slem gade banang scam kumba kitit jong dingjri kenang su tit chapwa kata ken gede ka badon kam yapi bayang banang pensu tit ya ka jinya de jongi bat uji Jesus Christ ken ki prasamla kan gede badon kam yapi bayang pensu tit ya ka jing ya de jong pi baru blay pensai syem ba ka ka ba pinjo mat ka jing jong pi nang de sakman pinang scam pindon ka nong rim ka bas scam bat pinang la ken ban face ke challenges ki ba pia kando na ka por sya ka por to sumar yo ba men klet yo blay jong me u blay nam ta budom jong u un kor khu ni kan tin ba kan diat amen. Ya ingo yublay ka kubor ka wala pensko pening jong ilang baro ublay shibon pastor ya ka por ka jongpi ublay dang kurku ya pi ya ka yeng ka sem ka jongpi bad unang pendang kam ya pi shushu namta ka burom ka jong u kini kalong ka jingkerpat na kinong kit kam ki jasing jong ka jasing samla chapi ki khon samla chapi ki samla rang ba wa chapi ki me ki pa pensluri ki khun ki jongpi bandon bentalem bat ke jasing samla ni shilong ha ka porsan baje man ka sing ublay ba ha ka jingya denti ka jing syam ka jongi ya ka jingkit ka jongi ya ka jasing samla ni syam ba pun ki khun samla ki amat ki jingkurku ki amat ki jingikai ki syam yo ublay lingba ka jingwan ka jongki sya ka jasing samla ba tutip ya ka ni ba ki khun samla ha ba ki wan sya ka jasing samla ki dwai ru namta ya pi ki me ki pa ki dwai namta ka yeng ka sem ka jong pi bat tu aingo yu blay lingba u men sim u jong u ba klem bom ju ba klem lingba u men sim u jong u jubab ye ki jing dwai ki jong ki ni ki kamba ba phla ha ba wan u men sim u blay te ni ka long ka jing karpat ba penslori ki khun ki jong pi ru ki samla rang ba ki samla wan ban penji sno yela di ban ka jing sing samla
kan long ka jingker khu ya phi bat ya ka yeng ka sem ka jong phi la poi shbawai jong ka jing sakri ka jong ya ni ka por ngai ngu ning kong ya baro bla shimbenta nadu i meban pentingan simle bla ai ka jing pulis dang badwai ya baro bla alum ka jing ai ngu iram ba balang jing jibi mukim la pendwai pen kentang ni jing ai ngu you organize ya ka praise and worship inong lam jing rai ya ka choir defi ka special number ai pada ngilang baro hang ne inami nang ne da ka jingker ku ka hatam ka jong try ini rai lang ka jing rai ka balai spa kendai pun reu na bathamai lai spa nyo pusau na berim ngintur nginom syapting usiem usaplang keding bat ku nginom sya bakin khang pansngiat bat buram panong ngin yo ubat unong besar halendet lo baro sautli dekat ka jing rai ka balai spa kendai pun reu na bathamai lai spa nyo pusau pat hadin gini man sakarpan itu teman besan jungi teman besan SW Carson Teo indwai ya kiki baro la pendap bad in pelaj ngi da ka jingker ku penwai Ngentor ngenam syap ting usim usyapra kading bat ka ngenom syap bakin ka panskiat bat buram bat nong ngin yayo obat unong bi syar halen dat ul o ngentor syakajing ya hale ngentor syakajing ya hale ngentor syakajing ya hale dashisha ngin sayo ja ding po na bajin jar dashisha kin wan bun ba na kum kita huji sulaban baloi loi bajem nurusha lakish lay lakentang temen takashi tamperthe ngentor syakajing ya hale ngentor syakajing ya hale syakajing yale dashisha ngin sahayo ja tisau dong ko jin jar tuyeng ban yale ngan yeng hapo dengam dengam babe kamen sim kajong ngatusyon kat bamon utrai ulaweng ya kabi kat badan ngentor syakajing ya hale ngentor syakajing ya hale ngentor syakajing ya hale dashisha ngin sayo jo temen talasting kading pna bangan ba
jem ki jeng shi tamban re wai ngala ngaku men kado nun ngasuk men sim hiban budia uji su shalom kalbari ngentur syakajing yale ngentur syakajing yale ngentur syakajing yale dashisha nginsayojo kokpa chongi ubahap nang kaburom bat kejingu ngi asyama hagani kechanmi ngi angu yama bamladon kapngi nadu basdang chongani kecing syakri chongi yama hadu kubawano chongka ngi angu yama nakabenta ki benta barok kubangyo pendap ngi angu yama nakabenta ka kubor kubangyo sengau nau syakri chongma kubalong di sisa kecing kerku yangi iwe kerpang ingi kumki kun sama habangi em pedang kini sngi kebe kisngi kebe dap de kejing yale kejing em jengi keba pen ken mau yangi banginom klet yama hagi sngi